Peningkong nga penpau ke jing sngongu ublay uba penla ban yeng hani ke jaka yanga de ke jingaye ke jungu ban sami ke ktin ke jungu blay bat nga ai kublay pi baro ki ba jui ban sa score ke ktin ke jungu blay na ke por se ke por bat kani ke jingai sa score ke ktin ke jungu blay kan angit scam kan ang penklan ye ke jingai ke jong fi ke jingadei ke jong fi simet bu trai bat angit scam bo blay u sem sngo bhai ke jing em jong fi haba pi ban sa score ke ktin ke jong blay to blen ke khu fi ya ke ying ke sem ke jong fi ke jing em ke jong fi but tung ini phai ban nga se ke ktin ke jong blay ka bang kwa ban pensonong rim ni ke jing kren na ke kitab sam ke bakhat lai ka bang yu i hang ni ya u ne unong duai uba haba u duai bat ya ke jing ya ke jubam i kumba ublay upen slam ban jubam ya kata jing duai ke jong u bar ha ka kum gani ke por udon apding ke jing ling a ke jing pisa tongin tip ini ke jing shisha baga ktin ke jublay ka hikayangi baga don ke por ka ublay u jubab ya ke jing duai jongi hangtu ngiyo i ki kamba bar om barabor ka julong kumta henry don kapor ka ublay upen slam lani upen tun ya ke jing pan ke jongi ya ke jing duai ke jongi namar ublay don ke jing thmu ya ka ba ukwa ban hikayangi ha ka kum ke por namar ke jing thmu ke jong ublay ha ka por ka ba u snap jar lani ka por ka upen slam ban jubab ke jing duai ke jongi ka jing thmu hi ke jong ublay ka long ban snadoringi ban pen klan ye ke jing jongi ban pelongingi banginang ban sanya eu ha ka kum ke por kata ke jing thmu ke jong ublay langim sempang menta henry ublay don ke jing thmu ke bahas sudah ha ka jing em jonga jong phi ha ka kum ke por la ublay upen slam ye ke jing duai ka ba dei e ka ba ngau phi ngi de ben le kata ka long tongin nang ban yai sha tongin nang ban yai ap hadu ba ka por jong ka jing jubab ka jong ublay kan wan ka jing em jongi ngi shekri ublay jongi kamba ublay ubala ban le shiklip mat ye kamba ikan ma hadu ka kitab Genesis ublay ula ban habo penlong ka perthai da ka bau suong kum jurungi ha ka testament ka thmai ki don sibun ki kamba ki bau Jesus Christ ule shiklip mat nai nuk sai phi kum ka kamba ka ba upen kalawan ye ko shiklip mat ula ban le kumta tang namar bu ublay ula ban le kumta kamut pat bangin pen bor ye ublay ba le kumta henry ublay don ye ka rukom ga ju kumno bo Trai ye ka jing em jongi kumno bo jubab ye ka jing duai ke jongi tonginom pen bor than e kum pen bor ki khun Israel kting ka jong ublay ka ong habakila pen bor than e kila pan than e ublay u ai ye ka jing pan ke jongki tang ba u pharu ye ka jing rai kho ka ben sim ke jongki kata ga de ka jing pen bor ka jing khun Israel ban yo no menta ye kata ka baki kwa ri tongin nang ban yaisha ye ka por ka jong ublay hagani ka lenong ka bakhat lai ka ni kitab sam tang namar ba ublay upen slam ye ka jubab uni unong duai hang ni Ukraine ye ka kentin jong ka jing leng a pisa ka jing khmilenti ka jong ka ba ong kumni ka ni ka khot ka ba ning kong ong tat lano atrai men klet yang a junom usngau kumba ublay ula klet yu usngau kumba ublay snap ye ka jing duai ka jong kataru ka de ka bangi mat mangi habangila duai habangila khmilenti habangila ngej hakata ka kular ka jong ublay ngimpat yu i isngau kumba ublay uklet ye ka jing duai ka jong isngau kumba ublay sa skor I kumba salia ye ka bangi mat haka jing im jongi tongin pet yu Abraham uba ublay khot yu Abraham ne ka snong baru ublay ula kular yu ba ai hau Abraham yau ta khun jong ka jing kular uban long ka jing kerkhu se ka perthai baru Abraham ulami na ka snong baru let se kanan but Abraham ya ha ka kum ka por jong ka jing skap jar ka jong ublay ka ba ublay klem kren ai su yu Abraham but tang namar ba ublay klem kren klem jubab ya kata ka jing kular ka jong ngi ye ka kitab Genesis kalong ka bakhat san Abraham udan ka jing thmu ban ting khon no yo Eliezer we na kimrao ki balakha ka ying ka jong
Baru ublay uang kumni u Abraham, umday uto uban long unong yok kenti, unong yok pateng. Henry utaken uban mina kasengkai so me uban long unong yok pateng. Bat susu ka por ka ya hakaba ublay udang teng ban sangap jar u klempat jubam ya ka jingduwai ya ka jingkular ka jung u au Abraham kasarai ka sedang ban ai jingwat pat yu Abraham ka ong yu Abraham ba un song kurim ya ka mrau ka ba don ka ying ka jung ka ba long ka Hagar ba on pendep ya ka ka jing temu ka jung ublay ka ta ka jing perkat ka jong ki bat sisang i u Abraham ula song kurim ya ka Hagar la kha yu Ishmael ba na Ishmael ka mi ka jai riu Aram bat lengba ka jing lengba ka jai ben riu ka ba la kha nau Ishmael kalong ka daw ba jong ka jing ha ka jai ben riu Israel hadu ka ni kisngi mentangi i ka thma ngi ka jingale ka daw kalong namar ba u Abraham uklem la ban ap ka por ka jung ublay ule start ha ka bakum ka ni ka por jong ka jing ngap jar ka jung ublay tongin ken mau ba ublay ka rukom jubab ka jung ublay ka pher na ka ka bangi khmi lenti mangi pen ken mau fi ka rukom jubab ka jung ublay ka kular ka jung u yo Joseph ublay uang yo Joseph ka jing tmu ka jung ublay yo Joseph ba unong sensar ha ka begesngi bat ban pen poi se kata ka jing tmu ka jung ublay ba u Joseph un klalong unong sensar ba ublay un pendap ya ka jing ya ka kular ka jung u ublay udah peniat yu Joseph lengbag sibun ki jing ha ka ba Joseph u hab ban u sha di ken men ka jung u ki si yu ki le ban yu ki tap yu thliu la di yu se Egypt bat kumju ha Egypt ni yu sha kenok bom day sha set bendi bat kita ki jing ki ba mat ha ka jing em ju Joseph pen ban kilong kilenti ki ba ublay u pen poi sha ka jing tmu ju u ban pendap ya ka ba ula kular ban juba ba ka jing em ju Joseph tongin nang ban shanya ha ka jing peniat ka ba start ka ju ublay ha ka ki por don apning jung phi ka kenrum kan ram ka ying ka sem ka jung phi ka pat ka pra ka ying ka sem jung phi ka jing adei ka jung phi ukurim jung phi u im per thaila ne ka jing em jung phi ka la ne ka jing em jung phi don apning ka jing pang ka jing stom apning ka jing jing senjar pi i ki khun i jong phi ki ba jingai no blay pi i shibun ki jing aka jing em jong phi tip ini ka way ba ublay udon ni ka jing tmu ka ba ha na ka banta ka jing em jong phi wala da pi ya lemba ka ni ka por wala da umpat jubab jing duai ka jong phi henry udon ni ka jing tmu kumno ban Trai ya ka jing em jong phi ka ying ka jong phi ha ka ba kum ka ni ka por ikan mau yo absol Paul haga shiti ba ar sikinong koren ka long ka khat ar ka khot ka ba nyeu ter haga bo absol Paul u ya lang ba ka por jong ka jing tenju la khot ya ka u sha ka do absol Paul u dwai ka ba kum ka por u dwai hadu lai sin ong ka ktin ka jong ublay henry ublay u khlem weng ni ru sha ka do henry ublay ben ban u jubab da ka ba ong ka jingai ka jonga ka dab biang yeme ka jingai jonga ka dab biang yeme Paul ublay u ai ben ban de ka jingai yu absol Paul namar ublay kwa yu absol Paul baka jingai ka jung ublay kan ya rap yu absol Paul ba un pen red ila de ba unang ban wat susu ka khamat ka jung ublay ba unang ban yai sha ba kum ka de ka por tongin nang ban yai sha ban yai am ha ka ba kum ka ni ka por jong ka jing tenju ha ka jing em ka jong phi tongin ni pet pat ya ka jing duai ka jung u ka benta ka ba ar par uang kum ni tat lanu men buri ela ka khamat nanga kadon ka jing sngo hapo jung u kumba udu no ya ka jing doren kat ka jung ublay usngo long marwe ya ka por usngo kumba ublay u jangai na u ulaino yu kata ka ka bang ngi juman ka ba le se don pring jung pi man pi sngo ba kumba pilong marwe sngo kumba ublay don su api sngo kumba ublay u jangai ba na pi ken mau ba kata ka tang ka jing sngo henry tangin ken mau ka ktin ka jung ublay ka ong ba ublay unom ino ya fi henry unlong ringkat bat pi hadu ka bawai no jong ka perthai kadai tang ka jing sngo ka bangi sngo ka ublay u ino yangi u don bat ngi namar bun sin ngi pensong rem ya ka bangi mat hapo jongi nama don ka por ka bangi plu men sim habangi duai ngi plu men sim ngi rehem men sim ngi mat jing pensle ngi sngo ya ka jing don jong ublay bat ha ka bakum ka por ngi sngo kumba ublay u yo sngo ya ka jing duai ka jongi henry
Haga bakum gani ka por uni unong duai. Uyat leba gani ka por ka jing tenju ka jing umla ban duai kata ka ben sim jungu hab ka por ka duai usngau terkhong usngau thli usngau suda kamdan ka jing rem hapo jungu ngau kumba ka jing duai jungu kam pois ero taka daw ka wan ka ben sim hapo jungu ka ba usngau artatin yo blai ngau kumba blai ula jingai ba na taka daw ong tatlano men klet yang ajunom tatlano men buri naga kemat nangau usngau ko mau blai umpet suyu kata ka jingan ti jong ni unong duai hang ni kabang le sedana pring jong firu piyat kumta henry kanidi ko por pitem ne em ka bau blai ru ukwa ban hikay pi ba phim dei ban sanya ha ka jing sngo blai ukwa ban sei fi na ka jili jo ka jing sngo ban penrung fi se ka jili jo ka jingai abun sin hapding ka jing ngidon sibun ka jing sngo bun ki briu ki ba sha skore ki jing sngo jung ki ni ka por ki ngai jing sngo jung ki anta ka daw don ki boang ba ni ngam kwa su ban duai ni ngan sange na ban jing seng ni ngan phai din no namar ba blai sngap ka jing duai jungan yo blai la ino nga sau soitan u bawan ban pen soi ka kum ka por wong ban kam su ban duai u blai la isi pha u blai la kan taj ya me sngap ka jing duai le yu ban duai pe ka jing duai ki jong me ki jong pha ublei jubab kazar ka jing pen soi ka bawan usoitan ka ba uyale kat bala ban pen sange ka jing duai de tonginam ailat ek de ka ben sim jo ka jing artatin ka ban yo rung ka don ko jongi de tongin tip de ka wei ba ublei udon bat phi ki por baro unom ino ifi udon na ka liang ka jong fi utip ka jing ki umat ki ba phi jaw hani ka por ki umat ki jong phi kim de ki ba su jaw len ublei un pen kelai de umat ke jong fi ne ke umat juga jing sngosi se umat juga jing kemen haga ba kum gani ka por to pinang ban sanya au blai to pinam ngai je de ka sur ka ba pasiau fi ka ba pen artin fi ka ba pen du jing kermen fi henry tongin ngai ya ka ktien ka jong blai ka ba ong ba habangi pan te on sa ai tit te on sa pli wat te on sa shem ngai ya ka tin ka joblei wat ngai ya ka sur jo ka jing sngo jong fi wanam ngai ya ka sur jong soitan ka bawan ban pen soi fi ka bukum gani ka por namar ka por jo ka jing tenju ka bau blei usha i fi ban yai udon ka jing thmuru ban sangdori ka jing im ka jong fi nganai nuk sai fi u bania lani unong snak siar kumang yu i ka sati ka bangideng lani ya ki so score lani ya ki jingdeng ki bangi deng kitu baro ki dei ki ba ubania lani unong snaksiar ula peniai la magading hagapor ka ba usna ya ki upanwan dore ki hagapor ka ba uni ubania ubu ya kali kaksiar how to rungau berhem kadai ka poru ka ba ki khmat zo ubania ki dapat hi kliau ya katu kaksiar hakada ka por unam pech sene setai namar ba pada upenut por ban pech sene setai undu no ene kaksiar kala ban umno ne ka daw uda pech ba ya do kaksiar namar ba doni ka jingtmu ban seino ya ka hakapor ka ba dei khnang ba unyo ban panwan dore ka kataru ka di ka por ka ba habanga bat maphi ngi ya inti lem ka jing dona preng ju pi ya lempa ka jingpang pidona preng ka jingpang pidona preng ka jing sngo kordet pidana preng ka jing shitom le se pidana preng ka jing do jing kermen namar ka jing ka ying ka jong pi kadai gani ka por ka bo blei ru upet bai fi khamat ki jong ki pet chapi nge ya ka ktien ka jong blei sngo scam ha ka kular ka jong blei kumula tho ha ka kitab sam ka ba laifus sao kitab sam laifus sao ka khat ka ba khat san kong bagi khamat ki jong utrai ki long ha kita ka ba shapting yu blei ki score ki jung ki snap ka jing ka ang ki jong ki what I jakai ka jing shifting happy ka jing shifting perthai what I jaka penban I jakai ka jing shifting jong blai kan yo jaka po jong fi namara ki ba shifting you try hakite ki ba shanya out try ikmat ki jung ki long haki ba usha score ka jing duai ka jong ki ka bible ko ang ba ki jing jenjar jong ba hok ki long sibun henry utrai un pelat ki baro ngai akata ka tin ka jong blai ka ba kum ka ni ka por namar
let's say pi sngo kuma ublay ino ifi henry uklam ino ifi ya ken ma yu jo hadin bala tenju yu de ke babun ke jing tenju ula du no igi khon ula du no igi jing dan jing ju baro bat ka met ka ju ka bala dap de ke to jau sudah hak ba kum ke du ko por ka wan ka kentin ju ka jing pen asatin pen no men sim leng ba ka tanga ka jung u ka baong to men tim yu no blay jo me ba to yap no henry udon ni ka jing ngai ka jing sanya ho blay wang ladangam yu iu blay ka ba kum ke ka por habang pet sa diang sa kamon sa din sa kamat ladangam yu iu henry ngan ngai yu ngan sanya yu namar habala tunju yang ha ngan mino kum ka ksiar kata ga ka jing pla ka jung job lemba ka por ka jing bat ngi i sisa ka ba kot ka jung ublay la kerkhui arsa ong ka ktien ka jung ublay tagada ko por ka ba phiyai lemba ni ka por ka jing tunju yang scam od Trai panom phaidin ublay don hasinda jong fi tong ini pet pan ya gani ka jingduwai ka ju ka bynta ka khot ka ba ar par wong kum ni tat lanu ngan super khat sa halaga men sim ka jing sngosi ka don ka donut jonga perkhat hak ka jing perkhat ka jung baru sngu thu ba umla shu ban perkhat umat udap da ka jing sngosi sudah ka men sim baru khot yu blay ban wan ban yarap yu kani di ka por ka ba blay sisa sha ba unyai uniu nong duai ni ka por kan ka ba un sngo ila de ba udon hapdeng jong ka jing kutlan kani di ka por ka ba blay usha yang ai phi ban yai ka por jong ka jing sngo kutlat ka por ka bangi sngo ku mangimla su ban perkhat halade namar ngi gi breu pitim ne em ngilong kum ni namar ngilong ki breu ki ba sngo nang ki ba sngo start ki ba sngo biang ni bonsen ngi yaj de ki boy ni pentrikam de ki boy de ki jing start jongi ne ka daw kat bangi nang mangi ngi nang start mangi ngi nang la mangi ngi nang don bor mangi ublay bonsen udon serut ublay juo ban Trai ka bakum ka por ta ka daw ublay unsin usha bangin yaj ha ka por ka bangi ngin kutlat sendan namar ka kutlat ka jong ubreu ka de ka kabu ka jong ublay namar ka don ka por ka ba ka jing start jong ubreu ka kutno ka bor jong ubreu ka kutno ka jing la ubreu ka kutno ka jing klan jong ubreu ka kutno nar ka daw ubreu penyai khnang hadu banda kutno ki baro khnang bangin nang ban yu i la de bangim long i ru em bangin don kam yu ublay kumo Jesus Christ upen kan mau haga gospel jong Yohanes kan nong ka khat san ka de khot ka ba san ka ong wong klem manga phimla ban le i ru em ka pen kan mau ba klem ka bor ka jong ngimla ban le i ru em na ta ka daw upen yat yang ilang bagi por ki bangin sngo yel de bangim la su ban perkhat im don bor su kumu apsul pol u yai lemba kamu de ka por hi ha ka bau tho ha ka city ba ar siki korin kal nong ka ba khat ar ka khot ka ba khandai wong ter wong ka por ka bang sngo yel de banga tlot pen ban nga khlan ka ba mun ha banga tlot manga ha banga nga tlot nga khlan de ka bor ka jing khlan jong Trai ublay kwa engai phi bangin long khlan ho Trai nagadaw panyat ingi lang ba ka por ka ba ngin sngo ila de bangim don Yesu khnang bangin nang ban sanya tali ho Trai khana ba ka bor ka jong ublay pat kan yo ban wan ha ka jing im jongi ha ka ka por tangi de pet pat ye ka jingduwai ka jong u ha ka de ka khot ka ba ar hi ni ga lan gi ba shadien wong kum ni tat lano on kan tiu yo nong sun halor jonga i kumba ka ni ka por usha ban ben usha le ben usha kren ben le se dona pring jong piru kiba yai kum ka de ka por pisha kren ben pisha i ben pisha le ben pisha kan no bom day piyai lem ba ka jing ka por jo ka jing sha pen mong ka men sim ka jong phi ale ben ye phi ken ma ba ka tin ka jong ublay ka ong kum ni ka city ba ar si nong korin kan long ka balai ka khot ka ba khat ar ka ong kita ki ba mon ban im ru blay kin sha le ben la de pi jet si sha ban im ru blay ban im nam tau Trai pin sha le ben pin sha kan ben Jesus pen kan ma ngi ha ka gospel ka jong Yohanes ka nong ka ba khan riu ka khot ka ba lai phulai wong ha ka prothei pin mat ka jing jen jar sudah naga daw bling imat jing jen jar naman ngidang don naga prothei imat ka jing jen jar upol upen kel mau ka city ka jong u ka
saki Filipi kan long ka ningkong ka dekhot ka ba khat arp kundai wong gumni wong om tang ban nget hau Chris Henry ban sha shi tomru na ka banta jong Jesus Christ na ka daung imat ka jing na mar blai ka de ka por ka bangi ka ba blai kwa yang i bangin yan ya kan mau ki sinran haki kam ki apostol ki I sim ya ki para bangen ki ong gumni kam ki apostol kan long ka ba khat sao ka khot ka ba arbuar kadeyangi ban lej besot saka hima ka jung ublay lang ba shibun ke jing jenjar kadeyangi ban lej besot saka hima ka jung ublay lang ba shibun ke jing jenjar ka daw ka lenti ka banga pingi yai ka de ka lenti kim ka lenti ka ba lapen rit ingi lapen luet ingi ka daw ublay ting teng usha ba kibriu kinwan ka jing im jong phi ki ban pen mong ye phi ki ban pen dom ye phi ki ban long ki mau jen thot e ka jing em jong phi ki ban pen bitar ye phi kini baro khoi ki de ki jing thmu ku jong ublei kum no ban snai ka jing em jong phi ki jing e baro ka jing em jong phi ki de ki atiar ki ba ublei usha khnang ba phin yan khnang ba un snai ye phi ban pen ret ye phi kumu apostol Paul wong kum ni ha ka shri Galatia ka long ka ba ar ka khot ka ba arpho ong la sanar phna yanga lembadu Chris omshu manga ba im henreu Chris kan wi ma po jonga don kam ban sanar phna yo to nga ya ga maladi na ga daw ban peniap tronno ya ga maladi ya ban peniap tronno ya ga jing sarong ban wengno ya ga jing sarong bunsin ka jing e ka de ga lenti ka bo blei uju snador ka jing im ka jongi ta da wat snow phela de pi ya le ma de ga por ka de ka lenti ka bo blei kwa e phi ban pen ret e phi namar ka lenti ka bo blei uju kar khu ki briu te haba kila jet ban pen ret il de khamat chu aga daw jet ban yeng scam ru Trai pedeng ju ka jing e nang ban ai ngu u blei ka de ka por ka phi ai tip ini ka wei bagi tu ki briu ki buan ban pen ja buram e phi ban kren bom de e phi ban pen mong e phi ki tu ki de ki atiar ke jong u blei ban snador ka jing im jong phi la da pikwa ban yu i la di ba kam maladi ka jong phi ka im la ni utau ngau i ma po jong phi la da don manu ba kren bom de phi kloi ban mong kata ka pen pau ba kam maladi ka jong phi ka dang im na ka daw don kam ban sanar phna ya ka maladi ban penyap tronye ka maladi kata ka jing sarong apo pun sin ublei un penyat ngai phi le ka jing e ka jing tanju kanang ba on pen rit yangi namar ublei kwa ngai phi ban long ki ru krau ka jong abong ki ru krau ka jong ublei mdei ki tu ki breu ki ba long haning henrei ki ru krau ka jong ublei ki de ki ta gen ki ba ya ka them ju ka jing smoren ki breu ken ki ba jet pan pen hapo eladi habang ya ha kalenti ka ju Trai ka ye pher na kalenti ju ka prathai kalenti ka prathai ka long kum ni utau bala ban pen iksa utau bala ban ya sho ya dat utau bala ban ya mayania ban ya utau bala ban job ikinia utau di bo job ha kalenti ju ka prathai ka de kata henrei kalenti ka ju Trai pan utau bala ban ya isha di utakin baklan kada don ka por ka bo blei un priya ipi ka por ken ka ba phin sa job ka por ka ba phin sa le ben ka por ka ba phin sa kan no bom dei ka por ka ba phin ka por ju ka jing e ka chi em jong fi kini baro ki dei ka jing thmu jong blei pan snador ka jing em ka jong fi khnang bo blei un yo ban kan tiu ka jing em jong fi utau ba kan tiu de on pen hiari u rei utau ba pen ren ban kan tiu u on ka tin ka jong blei kita ki de ki jing penalti ka jong blei u ni unong duai kiba ublei usngap jar ublei pen slam ublei penyak yu lem jing ek kidi ki jing thmu ka jing ublei baro kalong na kamenta ka bahas sudah yu khnang ba on snadur ka jing em jong kini baro ki jing penja ka jing ublei ka jing em jong ajong fi ki por ki ba usngap jar jubab ka jing duai penyak yu ka jing ek ka jing tenju penyak yu philem ba ka por ka ba phi sa kren ban phi sa le ban kidi baro kidi ka jing thmu ba ublei udon ya ka jing thmu ban snadur ka jing em ka jong fi ongi i hang ni uni unong tho hagani kitab sam uyat len bagada ka po tangini pet pat e ka khot ka balai ka ba sau pan hang ni ula song thu ba pleng ublei udan ka jing thmu ka ba bha ka ji em sung una ta ka daw usna dor ka ji em sung ka por song ka jing e hagani ka khot ka balai pan udwai ka jing duai ka ba wong kum ni to perkhat ba to pen phai ktin atrai ublei jonga
to pensai yaki khamat jonga khnang banganom yo thia ha ka jingyam kata ga jingduai ga jungu ka jing ya sai ka jungu ha ka bakum ga ga por namar ba tre su ban perkhat halade kwa su ba un perkhat mau ya ka jing en reu khot yu blei ba un wan ban perkhat lang ba du ban yakit lang kor lang ba du bang ni sngotunan ka bible ka I mean sim sibun bangi don yu blei uba kloi ban wan ban ya rap yangi ka daw jisu ong wananga pi ki bathaj ba ki bakhya ga jingkit dengan penjem yifi ikan mau ka kentien ka blei ong aling ini sat nialang ong ublei la dagi pop ki jong pi ki sawai han on penli kat ka yor ka mot ublei uwan ban pen red ilade ban wan had ban pen ya rengkat bat ka kerdan ga jongi khnang ban ya kit lengkor lang ban ngi ban ya rap yangi daga daw wat jukit lengkor marwei wat ju perkhat marwei hikai ilade bandang ban ong trai shima me perkhat me ya kini ki jing ki jonga longkum ki tu ka por longkum ki ki masi ki balur ha ka to ka lengkha ki ba ya ka lengkor lapen kit haki artli ki masi ya ka por balur ya ka lengkha bleu kwa ingai phiru ba ya ka lengkor ka jongi utrai ru ukwa ban kit lang ban ya perkhat lang mara ba ukwa ban ya rapte yang ai phi ha pedeng jo bakum ka ni ka por ka jing sung thu te yang ai phi ha ka pedeng jo ka ni ka jing udwai su isgani ka jingduwai ya sai ka ta kalong udwai ong plino ki khamat ke jonga bakhnang banganom yo thia ha ka jingyap ublei kwa yang ai phi bangin long ki ba yo thia ha ka bakan jam sim lani ki ba yap ka bakan jam sim henry ka mon ka jong ublei ka long banga phi ngin long ki ba im ka bakan jam sim ki ba khlanya ka bakan jam sim ka daw marabor gi don kam ban prin khlanya la di haka jing duai pedeng jing dan pedeng jong pi phim la asu ban duai ni pi ongam la ban duai wana mai daw wala da phim la jiet ban duai namar ka jing duai kan pen la pi ba phin khlanya ka jing duai bat ka jing duai ke jong pi kan pelong pi ba phin khlanya utrai ba phin im ka bakin chamen sim ba ka jing shirhem ka jing plumen sim kan wan biang ba ka bor ka jong kan wan biang ka jing im jong pi ka daw jiet ban duai pedeng juga jing Usaitan un pensoi pi ban sange da ban duai hen rai jiet ban duai kata ka diki duai ka jong pi kan pelong pi ba pi kersu thia ela ka jong men sim pi ma alat ba pin yo thia ka ba kan jaman sim namar pi tip nem ka por ka jing yo thia ba kan jaman sim ka ka por kan ka bu usaitan u yo ban tre ki ba bun ba ki kristan Paul u kan tu ki bangai apo Ephesus wang ka city ka jong u ka long ka ba san ka khot ka ba khat saw ong ki jot na ka ba yo thia ka di ka por ka bangin ki jot na ka ba yo thia ka mut ngin duai ngin wat ka khamat ka jong oblei ngin prin khlan la de ka bakum ni ka por khnang bangin im ka bakan jaman sim nginom yapa ka bakan jaman sim nama don pun ba ki kristan ki ba hapdeng juga jing ki yap no ka bakan jaman sim ki du bor no usoi tan u yo ban khnyot chu ka jing em jong ki hadu ba ki hap no ka jing ngai ru en renga ngai skem pi ki ba skap ka tin ka jong oblei ba pi jit ban duai sa ya la de ban duai sa ka ying ka sem angit skem kata kan pelong ifi kumbu apsul pol ong lau bri wa sabar ulang jat penban ubri wa sapo ulang sat ka sngi kata ka penlong ka bor ka jong blai kan wan ha ka jing em jong fi ka ying ka jong fi tongini pej pat menta ia ka digalanong ia ka dikhot ka basan bat ka ban riu kani pat ka ka kentien jong ka jingai lani ka kentien ka ba upla ba ujiet ban sanya yo blai hapdeng juga jing wong kumni ka dikhot ka ba san terter wong kumni ngalasanya aga jing isnei jome ngalasanya aga jing isnei ga jome mentau ni hapdeng juga jing hadin bola sngotu pleng ublei ukhlam ino yu pleng ublei usngap ga jing duai jong kemau ba ublei usngap ga jing duai ke jonga jong fi kitab san ko ben ribu san kong ami ubas ngap ga jing duai ke jongi ublei usngap habangi duai ga donut ka babeng watla ga jubab ka jong jubab ha ga por ga jong en rei usngap ka jing duai utrei ha ga por ka ba i kumba usngap jar utrei ha ga por ka ba watla da phim pari i jubam naga daw uni usngu thu e ka ba kum ga por usngu thu pleng ublei udon hajan pleng ublei upech usngap e ka jing duai ka jong naga daw ong ngan sanya ha ga jing snei ka jome kumanga sanya e ka jing snei ka jome ki ha ki sngi ki baladap kum tangan sanya e ka jing snei jome ki sngi ki ban sawan
tongin nang ban sanya yu trai tongin nang ban ngai yu trai ke jingai ke jing sanya ta yu trai ka jingai ke ka ta ken ka ba wat la dang ngim so thu menta henrei ngin ingai yu trai ngai yu trai kata ka jing sanya kata ka jingai bleu kwa ingi bangin ngai yu ngin nang ban sanya yu ngin nang ba ap ha u ha ka ba kum ka por pen ken mau ba ka tin ka jom blei ka ong bau Jesus Christ ulong uju menin menta ki bom jukun uju ubale kamba min hinin kisnem kisngi ki balalai ulong ublei balong menta bat pi don ringkat bat pi menta ken mau ba ka jing jong pi kam long permanent kanom ne sa ka jing jong pi henry ka jing don ringkat ka jong ublei te ka yaine bat pi ki por baro la pi yaine bat utrai henry utrai te u yaine bat pi ulong uju menta bat sadu bom jukut ang kitin ka jong uban yaile ki kamba uban yai don ringkat bat pi ki sngi ba sakamat jong fi tongin nang ban sanya au trai kumba ki babun ki bri ka jong blei ka bible haba ki nang ban sanya yu blei om sim la pen ran ya ki pen ban ka buram ka jong blei la pen pau ka jing im ka jong ki tongin pej pat ka khot ka ban riu pat wong kum ni wong ka don jong kan sat kemen ka jing pen im jong me ban ngan ruai ha u trai namar ulale kelo yanga hangni ujit ban kemen jit ban ya ro yu blei apdeng ki jing kadi kata ka bang yu iu Jesus Christ ru shabu Jesus Christ un kiu halor ka ding phna un sha ya ka jing sha halor ka ding phna unong tho shiki Hebrew wong kumni ha ka shiti shiki Hebrew kalanong ka ba khatar ka dikhot ka ba shiti shiki Hebrew kalanong ka ba khatar ka dikhot ka ba ar wong kumni tungini puli kata ka jing phla ka Jesus Christ ka wong kumni uban amar ka jing kemen ka balabu hakmat jung ulai sha ya ka ding phna ka jing kemen ka balabu hakmat jung sha ka ding phna ikan mau haki gospel habau Jesus Christ swaba un kiolo ka ding phna hakatu ko por ka bau Jesus dua ya per get semani ka Bible ko ang ba udah sosi hadu ba kita ki ka ep jung ka lang kum ka snam mong ka Bible Henry hangni pat ngi i ba u Jesus Christ swaba un kiolo ka ding phna upan yeng ka jing kemen hakmat jung ka jing kemen jung Jesus Christ kam dei ka ding phna Henry ka jing kemen jung Jesus ka dei shalendat ju ka ding phna ka dei ka tei keng ka ba habau sha ka ding phna na marbo la jit ban sha ka ding phna ka te ka jing job ka jing pen im ka jing plai ka te ka buram ka ba up ha ka jing im jung Jesus Christ kata geng ka te ka jing kemen ka ba Jesus pe ka dawat pe ka jing pe sa ka te ka buram ka ba blai upan kre shalendat ju ka jing ka jong fi ka ding phna hau Jesus Christ ka dei tang ka atiar ka ba pelong yu blai ba yu Jesus Christ ba un poi sa ka buram ka daw ka jing ka jing im jong fi baro ki dei ki atiar ki ba blai utmu pan snai ka jing im jong fi bat pan pen poi fi sa ka buram ki jing ke long ku juruk thang mo ai nuk sai fi ku juruk thang uk thang habangi bam henry ujuruk thang udon ki vitamin na po jung habangi bam ki tei ka met ka jungi kalong kum taro ki jing ki long kum ta ki la ban pen thang ka ji em jong phi ki la ban pen pang ka ji em jong phi kum bo doctor ha ka por ka ba u ha ka por ka ba phi pang phi sitom u inject e phi ba ka dei ban on ban pu ya ka met ka jong phi hoi la ka dei ban ya le ba ka ka por ka ba u pu phi pang le se Henry baro kata ka baule kalong nagabanta ban pen koi phi pen khlanye phi kum taru ka jing haga jing em jong phi kilong nagabanta ken ban pen bhapat ye ka jing em ka jong phi sei sin nagadaw jit ban sanya autrai jit ban ngai autrai hapdeng jone ka jing tin ka jong ublei ka ong laki umat ki jaw baro shimit Henry kan ka step jo ka jing kemen ka ban wan shalan dat jong ulo ubadum kadon ka sngi ka bating shai shalendet jogi ke jing ke jong fi menta don Jesus Christ kan ubayeng na kamenta jong fi don Jesus Christ boda senda jong fi ban yarap fi ban pen poi fi se ka buram ka jong blai to blin kur khui fi ke ba ye ban sa score ke ting ka jong blai tongin so thu ya ka
jika juga ketin ke jung ublay ka bayarap yang ni ba sya ya ka jing peniat ka jung ublay ka jing im ka jung fi ai jika ka jing knyum pen ban jet ban ya ro ban ai ngu ublay jet ban sanya ublay namar ublay udon ka liang ka jung fi haba utrai udon ka liang ka jung fi ai ban ya le fi haba ublay udon ka liang ka jung fi ublay un pendap ka jing non kam jung fi kisngi sa khamat jung fi hoi kidi kisngi ki ba sniu ngiu i kisngi ngi ki kat badang mi kisngi ka perthai ka nang sniu kan mau bang ngi shakri pat ublay ba bah ublay bala ban pen bahapat ya kata ka sniu bu yu ublay ning kong akhamat juga jing im jung fi snow au nget au pat scam yu pet su ubalong unong pelong ba unong penjanai ka jing im jung fi ha phile kumta kitab sam ko ba arpulai ka dekat ka ban riu kong shisha ka jing baha bat ka jing snei ka jing utrai kin bot yanga ya ka jing im jong phim dei bot usoitan ya ka jing im jong phi bot ka jing baha ka jing snei ka jing ublai namar ba phila nang ban bu ning kong yo ublai ka jing im jong phi to blin ker khui phi blin ker khui ka yeng ka sem jong phi blin ker khui ka jing pule ublai jong phi blin ker khui ka kam jong phi blin ker khu ya ka jing ade ka jong phi sikurem aga por ka jing utrai ki ai kin klalong itanat lor ka yeng ka jong phi ka por ka jong ublai kan sawan pilot so Jesus Christ namar uang ngamman yano ban jat no en reba baro kin yo ya ka jing pen em utrai tongin pet so Jesus Christ ula jan ban wan tongin pen kre ba hayra de patongin IT shu ka jing em jong so trai patongin job ek men sim ki bo kodoro so trai da ka bang yes lok ek ngi duai nam ta jong ki am ta ka buram jong play amen la ka por ngan duai so bangin pen kot no try nga wana khamat jome ban aingu email am ka tin ka jome ka ba khot ingi ne ka janmen ba ka de yangi ko try ban shanya eme ha ka jing pen yai ka jome la ngin pat yo ijuba la deng ya ame ka jing ka jing tenju en rengi tip ba kini baro ki ki atiar ki ba mesna doringi al medoni ka jing tumu ko ba sudah ka jing em jongi kar khu ya baro ki ba i ban sa score me try nga IT ka jing em jongi ki ka jome ha ka te jisu nga duai amen. Toblin ker khui finam tak buram jung ublai amen.